Hadien ka jingphla jong ki arngut kynthup ïa u khynnah uba leh thok ha kaba ïadei bad ka lucky draw ka Chiyung na ka bynta ban shim ïa ka tiket first prize kaba dei ka truck dumper kaba la pynkhalai ha ka 28 tarik Nailur, ka Chiyung ka la mih shakhmat ban pynthikna ban pynkhalai biang ïa kane ka prize. Ïa kane ka kynhun jong ka Chiyung ha ka jingïalam u kynpham Lamurong Vino Syngkon ka la pyntip ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 12 tarik Risaw ha Shillong Press Club. Kyrteng jong nga dei Kynpham Lamurong, nga dei u president na ka team Chiyung. Ngi wan na ka team Chiyung ban pynshai paidbah halor ka lucky draw kaba ki khynnah ba leh thok ki wan ban phla ha kane. Ki wan ban phla ha kane. Te ngi na ka team Chiyung ngi ruh ngi kwah namar ba bun kiba kynnoh ba kynthoh. Te ngi na ka team Chiyung ngi kwah ban wan ban pynshai paidbah kaei ka jingshisha. Te halor kito ki bun ki paidbah kiba kylli ïa ngi mo kumno uto u khynnah u ïoh ïa uto u tiket. Na ngi hi na ka team Chiyung ha kato ka miet, ha kato ka sngi baroh ban kylla ïa kato ka lucky draw. U la rush paidbah, la bun paidbah, ha kane ka jingrush paidbah ha kato ka sngi kato ka miet. Te paidbah u la long ba shongshit, te u la pan ïa ngi ban khlieh da kita ki tiket. Ki pan ïa ma ki, ki pan ma ki tang ban pynhun ïa uta u paidbah. Ngi ong tang lei lei ngi ai ki ban khlieh ïa uta u tiket, ïa uta u counterfoil. Te na kito ngi ai ki ïa kato, ïoh lehse ka jingsuba jong ngi, ïoh lehse ba uto u khynnah ba leh thok u wan phla hangne u shim ïa kato counterfoil ha kato, u shim kabu ha kato ka por. Kata ka dei ka jingpynshai ïa ngi, ïa ki paidbah na liang ka team jong ngi, ïoh lehse ki shim kabu ha kato ka por. Namar ba bun ki paidbah ki ong ïa kata. Te ki don ruh katto katne kiba ong ba balei ki team Chiyung ki ong ba ka don ka khamong, ngi ong ka don ka jingdait. Te katkum ka jingphla jong uto u khynnah, katkum ka jingphla jong uto u khynnah ba ong u buh ha ki sla kjat. Te ngi shu suba namar ba ha kato ka miet, ha kato ka por ba pynkhylla, pynrung beit da ka khlieh. Te ngi shu suba, ngi shu suba namar ba pynrung beit da ka khlieh, ngi dang mut ba ka dei na ktien na shyntur. Te ki don ki kha, ïoh lehse ba u buh na kjat, ïoh lehse ki dei ki maw. Ngi ong ruh ba ka jhieh kato ka tiket. Ïoh lehse ka dei na ka jingsngem jong ka pyrthei. Ngim lah namar ba bad ka jingmut pyrkhat ka jong ngi ka ïapher. Mo, kata ka dei ka jingpynshai na liang jong ngi, ka team Chiyung. Te ki dang bun shuh kiba ong, ki dang bun shuh kiba ong kumno ngi khlem pynsangeh ha por ba lap. Ngi khlem pynsangeh. Kaei ka pynlong ïa ngi ba ngi khlem pynsangeh ha kato ka por, namar ba ngim lah ban bishar ha kato hi. Ha kato ka por ngim lah ban bishar namar ba uto u khynnah u la ayu beit, la rung beit, da ka pynrung beit da ka khlieh hangto ka tiket. Te ynda ngi la peit, donbok ba ka don ka live video, ngi la live video, ngi la peit, ngi la rewatch, ngi la replay biang, la replay kito ki video, ynda la peit, ynda la peit, ynda la bishar bniah, ngi la suba. Marsien suba ngi leit sha police station. Ngi leit sha police station ban tohkit, ban wad ïa ka jingshisha. Te lyngba ka jingïarap, lyngba ka jingtrei shitom jong ka police station, police department Phramer, Sir Ïawphniaw, da ka jingtrei shitom jong ki, ngi ai khublei ïa ki, ngi la lap ïa ka jingshisha ba ka dei hok, ka dei shisha ba uto u khynnah u leh thok. La jong u buh ha ki sla kjat. Te ngi ai khublei, ngi ai khublei ïa ka police station. Kumjuh ruh ïa ki bahaïing bahasem jong ngi, mei pa jong ngi kiba kyrshan, kiba kyrshan met bad mynsiem ban wad ka jingshisha. Te katkum ba la phla ruh, la pan map na liang, la pan map ïa ngi mo. Te ngi na ka team Chiyung ngi dang dom, ngi dom, ngi bitar namar ba ka long ka jingpynjah burom ïa ka team jong ngi. Namar ba bun kiba kynnoh, bun ba kynthoh ïa ngi. Ka la ktah ïa ka kam ka jam jong ngi. Te tangba tang kawei ba sngewkmen ba ngi la lap ïa ka jingshisha. Namar naduh por ba dang sdang ruh, naduh por ba marsien dep ïa kato ka 28 tarik, ha ka 29 tarik ngi leit file da ka FIR. Ngi leit kloi kloi ban aiti sha ka aiñ, ban wad ïa ka jingshisha. Te ai ba U Blei un bishar. Ma ngi dei tang ki briew, ai ba U Blei un bishar ïa kata. Da ngi kwah ban leh tuh, da ngi kwah ban leh thok. Ka jingkylli hangne ba balei hi ba ngi kum ki organizer, kum ki nongpynïaid ïa kata, balei hi ngin leit sha ka aiñ? Kata ka dei ka jingkylli ïa phi ki paidbah. Balei ngin leit sha ka aiñ ban leit ai FIR, ban wad jingshisha? Da ngi sngap jar ka mut la biang. Phi paidbah ka program ha katu ka miet, ha katu ka 28 tarik. Ha katu ka miet kam don jingthut. Ka ïaid beit. Tang ba dei ma ngi ki organizer namar ba ngi ngim kwah ban ai katu ka prize, ngim kwah ban ïoh sha kitu kiba leh tuh. Ka prize ka dei ka jong u paidbah. Ka prize ka dei ka jong u paidbah, ka dei ban ïaid sha u paidbah, ka dei ban ïaid sha utu ba don ïa ka bok ka nusin. Dei shu ba leh tuh ngi ba trei 5 bnai, 6 bnai. Tang ba ynda la ïoh la shim da u nuktuh ngi ngim kwah ïa kata. Kata ka daw ba pynlong ïa ngi ban ngin leit sha police station ban wad ïa ka jingshisha. Ba ngi la ïoh ïa ka jingshisha. Ngi la aiti beit sha ka aiñ mo. Ngi la aiti beit sha ka aiñ, sha ka police station, te police station ta lyngba ka jingtrei shitom jong ka police station hi kumba nga ong mynne ka Paramer department. Kitu ki khynnah ki la phla. Te ki la wan beit public apology, ki la apologize ngi publicly kata hi. Hato phi pdiang ïa kata ka jing apologize jong ki? Apologize, ngi ong ïa phi, ngi dom, ngi bitar, namar ba ka ktah, ka ktah ïa ngi, ka ktah ïa ka kam ka jam jong ngi, ka ktah ïa ka team jong ngi. Te tang ba ngi la lap ïa ka jingshisha, ai U Blei u bishar. Ngi long tang ki briew.